Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka thup khubor mynta ka janmiet. Shuwa ban phai sha ki khubor kiba bniah, peit shuwa ïa ki mat ba kongsan. Bteng ka jingsangeh ha baroh artylli ki ïing halor ka jingkynthoh u Rahul Gandhi kaba ïadei bad ka synshar khadar ha ri India bad ka mat kaba ïadei bad ka Adani Group. Jurip ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka Shillong Cancer Wing bishar bniah ha ka rukom treikam ka tnat. Kam long kaba ïahap halor ka jingdawa ban ïoh Myntri Rangbah duh Khasi namar kam long kaba ïahap katkum ka jingdawa jong ki paidbah, ong u Symbud Myntri Rangbah u Bah Sniawbhalang Dhar. Bad wer u MP ka Rajya Sabha u Bah W R Kharlukhi ka NEHU ban sdang noh ïa ki projek jong ka Digital Archiving of Knowledge ha ka jylla. Ki khubor kiba bniah. Baroh artylli ki ïing jong ka Parliament ki la ïai bteng ban sangeh biang ha ka sngi kaba lai hynne ka sngi halor ki jingkynthoh u nongïalam ka seng Congress u Rahul Gandhi ha kaba ïadei bad ka synshar khadar ha ri India bad ka mat kaba ïadei bad ka Adani Group. Ha ka jingkynduh lang jong ki dkhot ka Lok Sabha hynne ka step, ki la dawa ba u Rahul Gandhi u dei ban pan map halor ka jingkren jong u. Ki dkhot na ka seng Congress, DMK bad kiwei ki seng jong ka liang pyrshah ki la dawa ba ka Joint Parliamentary Committee ka dei ban tohkit halor ka mat jong ka Adani Group. Ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka Kong Ampareen Lyngdoh hynne ka sngi ka la leit jurip ïa ka jaka sumar ïa ka Cancer Wing ha Shillong Civil Hospital. Ma ka lem bad ki bor ba dei khmih jong kane ka tnat ki la bishar bniah halor kane ka jingai jingsumar bad ka la pan jingtip halor ki jingeh kiba kane ka jaka sumar ka ïakynduh. Haba pynpaw ka jinghun mynsiem halor kane ka rukom treikam kane ka jaka sumar, ka la ong ba ka tnat kan shim khia ban pynthikna ba kane ka jaka ai jingsumar kan lah ban ai ka jingshakri kaba bha tam na ka bynta ki nongpang. Ka la ong ba ka tnat kan ïaleh ym tang ban ai ïa ka jingïada, hynrei ban lap ïa kiba ïoh ïa kane ka jingpang ha ka por kaba biang. Ha kawei pat ka liang, ka Kong Lyngdoh kaba la bishar bniah ïa ka rukom treikam kane ka tnat, ka la shim khia ban pynurlong ha ki 100 sngi ban kyntiew ha baroh ki liang jong ka maternal mortality rate bad ka infant mortality rate, 100 na ka 100 ka jingpyntreikam ïa ka Mega Health Insurance Scheme bad kumjuh halor ka jingarmet kiba dang khynnah. It has now been established that cancer is one of the biggest killers in the state of Meghalaya. The team of doctors are well versed with what is needed to get done, and they're well prepared and preparing forward to ensure that we upscale the facility of this cancer institute as well. U Symbud Myntri Rangbah ka Jylla u Bah Sniawbhalang Dhar ha ka sngi ba ar u ong ba kam long kaba ïahap halor ka jingdawa ban ïoh Myntri Rangbah da u Khasi, namar kan long kaba ïahap katkum ka jingdawa jong ki paidbah. Haba kylli halor ka jinghiar ka seng NPP ha Khasi Hills, u Bah Dhar u la ong ba ka seng kan pynlong ka jingbishar bniah hadien ba la kut ka dorbar khnang ban kyntiew ha kawei pat ka election kaban wan. Haba pynpaw ka jingïoh ïa ka jingjop katei ka seng ha Jaintia Hills bad Ri Bhoi District, u la ong ba ka long kaba ym poi pyrkhat ba kan hiar pat ha Khasi Hills. U la ong ba ki seng saiñ pyrthei kum ka Trinamool Congress bad ka BJP ki la ïoh kumba lai ne saw seat bad kane ka pyni ba ki paidbah ki la sdang ban pdiang ïa ki ha ka jylla. Demanding Khasi Chief Minister, I think it's totally wrong. We have to respect the mandate of the people. Jaintia Hills is okay because we already predict also between four to six. Unlike in Ri Bhoi, we already predict one to three, so it come two, so it's okay. And yes, little bit unexpected in Khasi Hills region. So we are yet to postmortem as soon as the budget session is over. U MP ka Rajya Sabha, u Bah W R Kharlukhi, u la khot lawei ïa ka Central Library jong ka Skulbah NEHU ban pynsdang noh ïa ki projek jong ka Digital Archiving of Knowledge ha kaba ïadei bad ka jylla Meghalaya bad ha ka thaiñ shatei lam mihngi ruh kumjuh. U la ong ïa kane ha ka jingai jingkren ha ka sngi plie pyrdai ka Indian Association of Special Libraries and Information Centre seminar kaba 29 kaba la long ha NEHU hynne ka sngi. U Dr. Kharlukhi u la ong ba ka sorkar jylla ka la buh ïa kum kane kajuh ka museum ha Garo Hills. Ha kajuh ka por, u la kdew ba kane kan ïarap shibun lada ka jingkner kti yn ïarap lang da ka Central Library jong ka NEHU ha kane ka sienjam jong ka sorkar jylla. And for your information, the government of Meghalaya is going to start a museum in Garo Hills. And I think it will be of great help if assistance was given from the Central Library of NEHU in this initiative of the government of Meghalaya. Well, it will not only benefit my state or the Northeast, it will also benefit PhD researchers and all those who are interested in information. Ka District Consumer Dispute Redressal Commission ha ryngkat ka jingïasnoh kti lang bad ka District Legal Services Authority, hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka World Consumer Rights Day. Ha kane ka sngi ka Commission ka la pynlong ïa ka prokram pynsaphriang jingtip halor ka hok jong ki nongthied ha Shillong Law College. I Dr. Khapteng, iba long i Session Judge bad iba long ruh i President jong ka District Consumer Commission, i la kren shaphang katto katne ki phang ha kaba ïadei bad ka hok jong ki nongthied. Kiwei kiba la ai jingkren ha kane ka sngi ki la kren shaphang ka Consumer Protection Act 2019 bad ruh halor ka rukom ban ujor ïa ki jingpyrshah. Experience is a and learn from what they have to do. And the work is marked annually on this day to raise awareness about the rights of consumer. Being a consumer, it is crucial for us all to know about the steps we should take when we are not satisfied with the purchase and the service, or when we feel cheated as a consumer. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka International Women's Day, ka ophis jong u District Sports Officer ha West Jaintia Hills ka la pynlong ka Open Tug of War Competition, ka prokram kaba kyrpang tang na ka bynta ki kynthei ha Kiang Nangbah Stadium, Jowai. Haduh khyndai tylli ki kynhun ki la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïakob. Ïa ka jingïalehkai final la pynlong hapdeng ka kynhun QC Springside bad ka HK Singh, ha kaba ka QC Springside ka la long ka nongjop ha kane ka jingïakob. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Shillong. Ka jingshit ka long 21.4 degree Celsius bad ka jingkhriat ka long 11.3 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw ka long 67 na ka shispah mynstep bad 73 na ka shispah janmiet. Ka lah ban don ka jinghap slap kaba malu mala ha ki katto katne ki bynta ha Shillong. Sa shisien pat ngi pynkynmaw ïa phi ba kane ka khubor jong ngi phi lah ruh ban peit ha kajuh ka por ha ka YouTube channel bad ruh phi lah ban peit ki khubor ba man la ka sngi ha ka Facebook, Twitter bad Instagram jong ka DD News Shillong. Shuwa ban poi sha ba kut jong ka thup khubor, ngin peit biang sa shisien ki mat ba kongsan. Bteng ka jingsangeh ha baroh artylli ki ïing halor ka jingkynthoh u Rahul Gandhi ïa kaba ïadei bad ka synshar khadar ha ri India bad ka mat kaba ïadei bad ka Adani Group. Jurip ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka Shillong Cancer Wing bishar bniah ha ka rukom treikam ka tnat. Kam long kaba ïahap halor ka jingdawa ban ïoh Myntri Rangbah da u Khasi namar kam long kaba ïahap katkum ka jingdawa jong ki paidbah, ong u Symbud Myntri Rangbah u Bah Sniawbhalang Dhar. Bad wer u MP ka Rajya Sabha u Bah W R Kharlukhi ka NEHU ban sdang noh ïa ki projek jong ka Digital Archiving of Knowledge ha ka jylla. Te paralok, katto la poi sha ba kut jong ka thup khubor jong mynta ka janmiet. Haduh ban ïashem biang bad phi lashai ka sngi, khublei phi baroh. National Consumer Helpline, हर कंज्यूमर की हेल्पलाइन। प्रोडक्ट या सेवा में कमी से हो परेशान, दुकानदार या कंपनी जब कोई ना करे समाधान।